Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Vice Chancellor Nehu Professor Prabha Shankar Shukla ula pentip ba un Shim Shuti na do ka khatsan tarik hadu ka arpu khnai tarik nai wing archar pusau bar ula banang beteng shu ya ka jing Shim Shuti hadian ka arpu khnai tarik nai wing UVC ula pentip ba gini kisngi ba Shim Shuti Professor ba khamrang ba jong ka school ba Professor Saha lani kiwi kila ban Shimti ban pet ya ka school ba ha ka jaga jong u kani ka jing Shim Shuti UVC ka de hadian bagi samla pulia ka Nehu kila yakhi dak ba shong sha thangan bandawa ban wengno UVC namar ka jing bomla jong u ban punhun ka jing kwa jongki bat ba umnang ban penya yaki kam kuman shupun kan mau ka kunhun ki samla pulia ba ha ba ka shatri jong ka North Eastern Hill University Students Union kila shong sha thangan hakmat ka office rekam UVC na do ka santarik nai wing arja pusau ka badangi beteng haduk menta ha ka baki don ki samla ki ba poi hospital na ka jing telot ha ka met kini ki samla pulia kila rai ban shong sha thangan haduk ba ka Ministry of Education kan weng no UVC na ka kam